Sngewbha noh ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin plie ïa ka dohnud ka jong ngi ha kane ka por. I also welcome each and everyone who are watching through this online stream. This is the time to hear the word of God. We will hear the word of God in English and it will be translated into Khasi. So please be with us, and I believe that God will bless you through the word of God. Kane ka por ba ngin ïohsngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Trai ba ngi don ïa u shakri jong u ha kane ka por, ïa Pastor R. Khongkram. Ba U Blei u la pyndonkam bor ba ïa ka jingim ka jong i ha kiba bun ki state jong ka India, shabar jong ka India ruh U Trai u la pyndonkam ïa i. Bad nga ngeit skhem ha kane ka step U Blei u don ïa kaei kaei kaba phylla, kaban kyrkhu ïa nga bad ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba u shakri jong U Trai. To ngin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei ïa ka dohnud ka jong ngi, ngin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Katba ngin dang ha kane ka por, nga pdiang, nga aiti noh ïa kane ka por ha u shakri jong U Trai, Apostle R. Khongkram, na ka ktien jong U Blei. Bad kumjuh ruh i Miss Balarishuk Marbaniang in sa pynkylla sha ka Khasi. Katba ki dang wan shakhmat, to ngin pdiang sngewbha ïa kane ka shakri ka jong U Trai da kaba ngin thap ïa ka kti ka jong ngi. Hello. Hello. Once again, I welcome each one of you in the name of Jesus. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. We experience the joy of the Lord in our hearts Ngi mad, always. Ngi mad ïa ka jingkmen ka jong U Trai ha ka dohnud ka jong ngi barabor. Since we have accepted Jesus Christ in our hearts, Naduh ba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud jong ngi, our life completely changed. Ïa ka jingim jong ngi la pynkylla bakla bak. Because we never control by ourselves, but we depend in the control of Jesus Christ. Namar ym shym la ïalam ïa ngi ha da lade hi, hynrei la ïalam ïa ngi da U Jisu Khrist. We are led by the Holy Spirit. La ïalam ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. We are trusting in the Word of God. Ngi shaniah skhem ha ka ktien ka jong U Blei. We have faith in God's Word. Ngi don ïa ka jingngeit ba skhem ha ka ktien U Blei. And that's why we marching on with Jesus every day's life. Dei na kata ka daw ngi ïaid shaphrang ryngkat bad U Jisu ha ka jingim ba man ka sngi. So thank God for today. Khublei shibun namar kane ka sngi. That we can come in the house of the Lord. Ba ngi lah ban wan ha ka ïing U Trai. To worship Him. Ban mane ïa u. To praise Him. Ban ïaroh ïa u. To hear the word of God. Ban ïohsngew ka ktien U Blei. To meet with our brethren. Ban ïashem ïa ki para bangeit. To enjoy in the presence of God. Ban leh kmen ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. And I do believe in this few moments, Bad nga da ngeit skhem ha khyndiat minit sa shiphang. While speaking the word of God, Katba dang kren ïa ka ktien U Blei. While you listening the word of God, Katba phi dang shahshkor ka ktien U Blei. And accepting in your hearts, Da kaba phi pdiang ha ka dohnud jong phi. Make your new decision according to the word of God. Pynlong ïa ka jingrai kaba thymmai katba kum ka ktien U Blei. And be a doer of the word. Ban long ki nongleh ïa ka ktien. You will not regret your day or your years or your life. Phin ym babe ïa ka sngi jong ka jingim jong phi lane ki sngi lane mynta ka sngi ruh. So let's take a Bible. Kumta ngin shim ïa ka Bible. And we will lift up to heaven. Ngin ïarah ïa ka sha bneng. We will pray a prayer of faith. Ngin duwai ïa ka jingduwai jong ka jingngeit. Let's pray. To ngin duwai. Father, thank you for your living word. Ko Pa, khublei shibun ïa ka ktien ba im jong me. Your word is a medicine for my physical body. Ka ktien jong me ka long ka dawai na bynta ka met. It is a food for my spiritual life. Ka long ka jingbam na bynta ka mynsiem. It renews and cleanses my mind. Ka pynthymmai bad pynkhuid ïa ka jingim. Therefore, I receive your word in my mind, Kumta nga pdiang ïa ka ktien jong me ha ka jingmut, in my heart, ha ka dohnud jong nga, and in my physical body. Bad ha ka met jong nga. In Jesus' name. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. And amen. Amen. Praise God. Let's turn with me to the book of Proverbs. To ngin ïa leit ban phai bad nga sha ka kitab ki Proverb. Chapter 30 and verses 5 and 6. Na ka Proverb kaba 30, ka dkhot ba 5 bad ba 6. The Bible says, Ka Bible ka ong, "Every word of God is pure." Ka ktien baroh ka jong U Blei ka long kaba la pynphrang. He is a shield to those who put their trust in him. U long ka stieh ha kita kiba shaniah ha u. Do not add to his words, Me wat pynlang ha ki ktien jong u. lest he rebuke you and you be found a liar. Ïoh ba un sneng ïa me bad ban shem ïa me uba lamler. May God bless in reading of his words. Blei un kyrkhu ïa kaba pule ka ktien jong u. The message today Ka khubor ha kane ka is about the word of God is pure. Ka long shaphang ka ktien ka jong U Blei ka long ba la pynphrang. Let me repeat again, the word of God is pure. Ka ktien ka jong U Blei ka long ba la pynphrang. Is holy. Ka long kaba khuid. Is the truth. Ka long ka jingshisha. Is the life. Ka long ka jingim. And is the foundation of your faith. Bad ka dei ka nongrim jong ka jingngeit jong phi. So let's see how and why Solomon express and speak and write to explain to us about the origin of the word of God. Mynta ngin ïa leit ban peit kumno ba u Solomon u thoh lane u batai shaphang ka nongrim ba tynrai jong ka ktien U Blei. The power of the word of God. Ka bor jong ka ktien U Blei. And the nature of the word of God. Bad ka jinglong jong ka ktien U Blei. Thank God for the Bible. Ainguh ïa U Blei namar ka Bible. Thank God for the word of God. Ainguh ïa U Blei namar ka ktien jong. Thank God for those missions who have been spending billions and billions of dollars to make the Bible exist and to interpret in many languages around the world. Ainguh ïa U Blei namar kito ki missionary kiba la wan ïa ka ban pynlut da ki billion billion ka pisa na ka bynta ban thoh bad ban pynkylla ïa ka ktien ka jong U Blei. Thank God for the Bible Society. Ainguh ïa U Blei namar ka Bible Society. Because in this organization, in the society, they keep the word of God printing, checking, and also spreading the word of God to the place where the word is not rich. Namar hangne ha ka Bible Society ki print ïa kine ki Bible, nangta ki phah ïa kine ki Bible, ki peit bniah ïa ki, bad rah ïa ki sha kiwei pat ki jaka ha kaba ïa ka gospel ym pat shym la ïalap. Because if you do not have the Bible with you, Namar lada phim don ïa ka Bible bad phi, you will have no foundation of your faith. Phin ym don ïa ka nongrim jong ka jingngeit jong phi. And I can say, Bad nga lah ban ong, if you do not read the word of God, lada phim pule ka ktien ka jong U Blei, your faith will be in vain. Ba ka jingngeit jong phi kan ym long ei ei. Your becoming a disciple of Christ will have no foundation. Ka jinglong jong phi kum u nongbud U Khrist kan ym don ïa ka nongrim ba skhem. And you will just believe only by hearing someone else, someone speaking about the word, but you have not go deep by yourself to read and believe the Bible. Phin shu long tang kita ki ban ïohsngew ka ktien ka jong U Blei ba la kren da mano re mano, hynrei da lade hi phim shym la ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei. That's why the many of the Christians, They have no faith in the word of God. Dei na kata ka daw shibun ki Khristan kim don ïa ka jingngeit ha ka ktien U Blei. The research says Ki nongwad bniah ki ong, only 40% of the pastors around the world reading completely, reading the whole Bible. Ki don tang kumba 40 na ka 100 ki pastor kiba la pule lut baroh ïa ka Bible. And 60% they lead the church without reading the whole Bible. Bad 60 na ka 100 ki ïalam ïa ka balang khlem da pule bha ïa ka ktien. That's why you will hear different interpretation, different preaching, different understanding. Dei na kata ka daw ngi ïohsngew ïa ka jingbatai, ïa ka jingïalap bad ki jingbatai kiba pher bapher shaphang ka ktien U Blei. And the Christians, Bad ki Khristan, in general, kyllum lang, only 20% they read here and there of the word of God. Tang 20 na ka 100 ki pule malu mala ïa ka ktien U Blei. And 80% they don't read the Bible. Kumba 80 na ka 100 kim ju pule ïa ka Bible. They just come to the church, Ki shu wan sha ka jingïaseng. hear what the preacher preach. Ïohsngew ïa kaei ba u nongïalap u ïalap. They just saw others. Ki shu ïohi ïa kiwei pat. They just saw the different denominations, Ki ïohi ïa kiwei ki balang bapher bapher. what they are doing, Kaei ba ki leh. and they just imitate. Bad ki shu pynbud. They just heard Ki shu ïohsngew. and believe. Bad ki sangeh. But they don't know the real meaning of the Bible. Hynrei kim tip ïa ka jingmut ba shisha jong ka Bible. They attended the church, Ki wan sha ki jingïaseng. but they never read the Bible. Hynrei kim ju pule pat ïa ka Bible. So their faith is shattered. Kumta ïa ka jingngeit jong ki la pynkhynñiuh. If they see someone doing, preaching, teaching in that way, they turn their faith to that way. Lada ki i don ba ïalap ba hikai ha kata ka rukom, ki leit phai sha ki. If they see that another way, Lada ki i ïa kawei pat ka lynti, they will go to that way. ki leit sha kata ka lynti. They don't have the knowledge of the word of God. Kim don ïa ka jingtip ïa ka ktien U Blei. And because of that reason, Bad dei na kata ka daw, most of them, their faith is not strong. ka jingngeit jong ki kam long kaba khlaiñ. So let's go now to the Bible. Mynta ngin ïa leit ban phai sha ka Bible. Point number one. Ka bynta ba nyngkong. Every word of God is pure. Kawei pa kawei ka ktien ka jong U Blei ka long ba la pynphrang. From Genesis to Revelation. Naduh Genesis haduh kitab Jingpynpaw. Is pure, holy. Ka long kaba la pynphrang, ka long kaba khuid. Even if the Holy Spirit write the things which is not a success or not a good example, Wat la U Mynsiem Bakhuid u thoh ïa ki jingthoh ki bym dei ka nuksa kaba bha. about sins, Shaphang ki pop. about the failure of the leaders, Shaphang ka jinghap noh jong ki nongïalam. about the wrong teaching, Ki jinghikai kiba bakla jong ki. about the backsliding of the leaders. Ka jingphai dien jong ki nongïalam. But it will be a good example if we read it. Hynrei kan long pat ka nuksa babha lada ngi pule ïa ka. And moreover, if the Holy Spirit write the right way, Bad nalor kata, the truth to follow, lada U Mynsiem Bakhuid u thoh ha ka rukom ba dei, ka long kaba bha ba ngin bud. So let's see now. Kumta ngin peit mynta. Every word of God is pure. Kawei pa kawei ka ktien ka jong U Blei ka long bakhuid. In the book of Psalm Ha ka kitab 12, kaba 12, verses 6 and 7. Ka dkhot kaba 6 bad 7. Is there any in? Yes. Okay. Let's read together. To ngin ïa pule lang. The Bible says, "And the words of the Lord are flawless." Ki ktien U Trai ki long ki ktien kiba khuid. Like Like silver refined in a furnace of clay. Kum ka rupa ba la phrang ha ka shlem ha ka khyndew. Purified seven times. Ba la pynkhuid hynñiew sien. Here, the psalmist says Hangne u nongrwai Salm u ong that the word of the Lord is purified. Ba ka ktien ka jong U Blei ka long ba la pynkhuid. Like a pure gold. Kum kata ka ksiar kaba nylla. Because the pure gold has to go to seven levels of purification. Namar ïa ka ksiar hap ban ïaid lyngba hynñiew tylli ki jingpynkhuid. And here the Bible says, Hangne ka Baibl ka ong. Here the Bible says, Hangne ka Baibl ka ong. The words of the Lord are pure words. Ki ktien ki jong U Trai ki long ki ktien kiba khuid. Like silver tried in a furnace of earth. Kum ka rupa ba la phrang ha ka shlem ha ka khyndew. And purified seven times. Ba la pynkhuid hynñiew sien. So this is the word of God. Kane ka dei ka ktien U Blei. We must believe what it was written in here. Ngi dei ban ngeit ïa kaei ba la thoh hangne. Whatever it is, Lada ka long kumno kumno, believe it. Ngeit ïa ka. It is the true word of God. Ka dei ka ktien kaba shisha ka jong U Blei. Don't doubt about the word of God. Wat ju artatien ïa ka ktien U Blei. And also believe the promises of God in His word. Bad ngeit ruh ïa ki kular ki jong U Blei ha ka ktien jong u. When you found in the Bible that God promised you something good, Lada phi shem ha ka Baibl ba U Blei u kular kaei kaei kaba bha na ka bynta jong phi, believe it. Ngeit ïa ka. Believe it. Ngeit ïa ka. Healing is there. Ka jingpynkhiah ka don hangta. Deliverance is there. Ka jingpyllait ka don hangta. Salvation is there. Ka jingpynim ka don hangta. Every needs of a human life is provided by the word of God. Ïa kawei pa kawei ka jingdonkam ka jong u briew la pyndap ha ka ktien ka jong U Blei. The word of God is like a big bag. Ka ktien ka jong U Blei ka long kum ka pla kaba heh bha. And the whole seeds are full in that bag. Bad ba ki symbai baroh ki dap ha kata ka pla. Varieties of seeds Ki symbai ha la ki jong ki jong ki jingim are full. La pyndap. And this man Bad une u briew who hold that bag, uba bat ïa kata ka pla, he can take whatever the seed required. U lah ban shim ïa uno uno u symbai uba u donkam. Any seed. Uno uno u symbai. If he need the seed of prosperity, Lada u donkam ïa u symbai jong ka jingroi, take that seed and plant into his heart. Shim ïa uta u symbai bad thep ha ka dohnud. Plant into his heart. Thung hapoh ka dohnud jong u. Speak to others. Kren sha kiwei pat. And if they need healing, Bad lada ki donkam ïa ka jingpynkhiah, if they need salvation, lada ki donkam ïa ka jingpynim, if they need protection, lada ki donkam ïa ka jingïada, if they need deliverance from fear, lada ki donkam ïa ka jingpyllait na ka jingsheptieng, if they need anything, lada ki donkam aïu re aïu ruh, take that seed shim ïa uta u symbai and sow to the heart. Bad btep ha kata ka dohnud. Speak, take the seed. Shim ïa uta u symbai. Speak to your family. Kren sha ka ïing ka sem jong phi. Speak to the church. Kren sha ka balang. Speak to the world. Kren sha ka pyrthei. Speak to the sinner. Kren sha ki nongpop. Speak to the righteous. Kren sha ki bahok. Speak outside the church. Kren shabar na ka ïingmane. Every seed Baroh kita ki symbai is there in the bag. Ki don ha kata ka pla. And that bag is the Bible. Bad kata ka pla ka dei ka Baibl. And the seed is in the Bible. Bad kita ki symbai ki don ha kane ka Baibl. And that is the word of God. Bad kata ka dei ka ktien U Blei. Take the word of God and plant into your heart. Shim ïa ka ktien ka jong U Blei bad thung ha ka dohnud jong phi. Meditate it day and night. Phi lah ban shim baroh shi sngi. Obey the word of God. Ngeit ïa, kohnguh ïa ka ktien U Blei. Don't turn right or left. Wat phai shadiang bad shamon. Don't go back. Wat phai dien. Believe the word. Ngeit ïa ka ktien. Encourage yourself in the word of God. Pynshlur ïa lade ha ka ktien U Blei. Pray according to the word of God. Duwai katba kum ka ktien U Blei. Speak to yourself and to your family and to others according to the word of God. Kren sha lade, kren sha ka ïing ka sem bad sha kiwei katkum ka ktien U Blei. Because the Bible says, Namar ka Baibl ka ong, if you ask anything according to the word of God, lada phin pan ei ei katba kum ka ktien U Blei, He will grant to you. Un ai sha phi. Hallelujah. Hallelujah. We should stand on the promise of the word of God. Ngi dei ban ïeng ha ka nongrim jong ka ktien U Blei. Because His promise is yes and amen. Namar ki kular U Blei ki long hooid bad amen. Sometimes Ki don ki por, you have to speak the word instead of saying from your mouth, from your mind. Phi dei ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jaka ba phin kren na ka shyntur bad na ka jingmut jong phi. You must pray according to the Bible. Phi dei ban duwai katba kum ka Baibl. Most of the time we are not praying according to the Bible. Bun ki por ngim ju duwai katkum ka Baibl. We are led to pray according to our emotion, our will, our plan, or seeing. Ngi ju duwai katba kum ki jingmut jong ngi hi, katkum ka jingsngew jong ngi, lane na ka mon ka jong ngi hi. But from today, Hynrei naduh mynta ka sngi, pray according to the word of God. Duwai katba kum ka ktien U Blei. Whatever situation may be, Ha kano kano ka jingïashem, take the Bible Shim ïa ka Baibl. and said, "Lord, I believe your word. Bad ong, Trai, nga ngeit ïa ka ktien jong me. And now I speak the word of God into my situation." Bad mynta nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingïashem jong nga. And God will honor His word. Bad U Blei un pyndon burom ïa ka ktien jong u. He will not honor you and me. Un ym burom ïa phi bad ïa nga. But He will honor the word of God. Hynrei un burom ïa ka ktien ka jong U Blei. So if I speak into my own language, my own feeling, God will not honor me. Lada nga kren ha ka jingsngew ka jong nga, U Blei un ym burom ïa nga. If I pray according to my desire, according to my seeing, according to my plan, the answer will not come. Lada nga duwai katkum ka jingkwah jong nga, ka jingïohi jong nga, bad ka jingthmu jong nga, ka jubab kan ym wan. But if I ask anything from God according to His word, Hynrei lada nga pan ei ei na U Blei katba kum ka ktien jong u, God will answer. U Blei un jubab. Why He answer? Balei u jubab? Because He honor His word. Namar ba u burom ïa ka ktien jong u. He honor His word. U burom ïa ka ktien jong u. And devil knows the word of God. Bad u bymman u tip ïa ka ktien ka jong U Blei. And he will flee away from you because you speak the word of God. Un phet krad na phi namar phi kren ïa ka ktien U Blei. The Bible says, Ka Baibl ka ong, well, in James, ha u Jakob, is about the prayer. Kaba dei shaphang ka jingduwai. Let me find here. The Bible says, you ask, Phi pan, but you did not get. Hynrei phim ïoh. Somewhere in the letter to James. Let me find out. Huh? Chapter 4, verse 3. 4:2. Okay, thank you so much. It says, okay, from 1. Where do wars and fight comes from among you? Nangno ki wan ki jingïaleh thma bad nangno ki jingïania hapdeng jong phi? Do they not come from your desire for pleasure that war in your members? Ym nangta hi na kita ki jingkwah brai jong phi kiba ïaleh thma ha kita ki dkhot jong phi? You see, that is the lust desire. That is the desire for pleasure. Kata ka dei ka jingkwah brai. So if we pray and ask from God according our desire or pleasure, then it will not come. It will not be answered. Lada ngi pan na U Blei katba kum ki jingkwah brai jong ngi, un ym jubab. Verse 2, you lust and do not have. Phi kwah eh bad phim ïoh. You murder and covet. Phi pynïap noh bad phi sngew And cannot obtain. Bad phim lah ban ïoh. You fight and war, yet you do not have because you do not ask. Phi ïania bad phi ïaleh thma, hynrei phim ïoh namar ba phim pan. You ask and do not receive because you ask amiss. Phi pan te phim ïoh diang naba phi pan bym dei. How they ask amiss? Kumno ki pan bym dei? You ask and do not receive because you ask amiss. Phi duwai bad phi pan, hynrei phim ïoh namar phi pan bym dei. That you may spend it on your pleasures. Khnang ba phin ïoh pynlut keiñ ha kita ki jingkwah brai jong phi. You see, if we ask according our pleasure or desire, it will not come true. It will not be answered. Lada ngi pan bym dei katkum ka jingkwah brai jong ngi, yn ym jubab. But if we ask according to the word of God, Hynrei lada ngi pan katba kum ka ktien U Blei, God will answer. U Blei un jubab. Because the word of God is pure. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long kaba khuid. The word of God is yes and amen. Ka ktien ka jong U Blei ka long hooid bad amen. In 2 Timothy chapter 3, okay, let's read now Psalm 12:7. It says, "O Lord, you will keep us safe and protect us from such people forever." Yes. Ma me men sumar ïa ki, A Trai, men ri kyndong ïa ki na kane ka pateng bynriew ha la karta. You see, the word of God protect the life of those who believe in it. Phi i ka ktien ka jong U Blei ka ïada ïa kito ki briew kiba ngeit ha ka. The word of God will protect you. Ka ktien jong U Blei kan ïada ïa phi. At least morning, read the Bible. La kumno kumno mynstep pule ka Bible. Before you start your day. Hashwa ba phin sdang ïa ka sngi. At least night, read the Bible because you go to sleep because you don't know what happened in the night. La kumno kumno shuwa ba phin thiah pule ka Bible namar phim tip kaei kaban jia mynmiet. At least in the noon when you have time, read the word of God. Lane janmiet lada phi don ïa ka por pule ka ktien U Blei. Now the Bible is available in your mobile phone. Mynta ki Bible ka la ïoh ruh wat ha ki mobile phone. Instead of going to another direction in your phone, you go to the right direction, open the Bible and read it. Ha ka jaka ba phin leit sha kawei pat ka jingkilar ki bym dei, shim ïa ka Bible bad pule hangta ïa ka. When you get the word of God to your hearts, Haba phi ïoh ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong phi, it will heal your physical body. Kan pynkhiah wat ïa kane ka met jong phi. It will be a food for your spiritual life. Kan long ka jingbam namar ka, It will cleanse your mind. Kan pynkhuid ïa ka jingmut. It will renew your mind. Kan pynthymmai ïa ka jingmut. And it will be connected with God. Kan don kata ka jingïadei bad U Blei. And when you do according to the word of God, Bad lada phi leh ïa kano kano katba kum ka ktien U Blei, you will be a wise man or woman. Phin long u briew lane ka briew kaba stad. Like those who build the house on the rock. Kum kito ki briew kiba tei ïa ka ïing halor u mawsiang. Can I hear amen? Hato nga lah ban ïohsngew ïa ka amen? Say amen. Ong amen. Hallelujah. Hallelujah. Build your family on the word of God. Tei ïa ka ïing jong phi ha ka ktien U Blei. Walk in the day according to the word of God. Ïaid man ka sngi katkum ka ktien U Blei. 2 Timothy chapter 3 verse 16. 2 Timothy ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. Bible says all scripture is God's breath. Baroh ki jingthoh ki dei ki jingpyrsad mynsiem da U Blei. Hallelujah. Hallelujah. When you read the Bible, it means God breathed into your life. Haba phi pule ïa ka Bible, ka mut ba U Blei u pyrsad mynsiem ha ka jingim jong phi. When God made Adam, Haba U Blei u thaw ïa u Adam, he was like a statue u long tang kum kato ka dur bula. made out of clay. Ba la thaw na ka dew byrthaw. But Adam need the breath of God. Bad u Adam u donkam ïa ka jingpyrsad na U Blei. He need God to breathe on him, the life of God. U donkam ba U Blei un pyrsad ha u, ka jingpyrsad kaba na U Blei. And the Bible says God breathed a breath in the nostril of Adam. Bad ka Bible ka ong ba U Blei u la pyrsad ïa ka jingpyrsad jong ka jingim ha u Adam. And the Bible here says, Bad ka Baibl hangne ka ong. When you read the Bible, haba phi pule ïa ka Baibl, like God breathes in your life. Ka long kumba U Blei u pyrsad mynsiem ha ka jingim jong phi. And your inner man will be strengthened. Ba uta u briew ba shapoh un pynshait bor. And your faith will be strengthened. Bad ïa kata ka jingngeit jong phi un pynshait bor. And you will know the direction of your life when you know the word of God. Bad phin tip ïa ka lynti jong ka jingim haba phi tip ïa ka ktien U Blei. Because the Bible says, namar ba ka Baibl ka ong, the word of God is the light unto my feet and the lamp unto my path. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak ki kjat jong nga bad ka jingshai ha ka lynti ïaid jong nga. Hallelujah. Hallelujah. Read the Bible. Pule ïa ka Baibl. Allow God to breathe in your spiritual life. Shah ba U Blei un pyrsad ha ka mynsiem jong phi. Here the Bible says, hangne ka Baibl ka ong, all scripture is God's breath. Baroh ki jingthoh ki long ba la pyrsad mynsiem da U Blei. And is useful for teaching. Bad kaba myntoi ïa ka jinghikai. Rebuking. Ïa ka jingsneng. Correcting. Ïa ka jingpynbeit. And training. Ïa ka jingpynmlien. In righteousness. Ha ka hok. Take the Bible again and read to your household. Shim ïa ka ktien jong U Blei bad pule ha ka ïing ka sem jong phi. Read to yourself. Pule sha lade. Correct yourself according to the word of God. Pynbeit ïa lade katba kum ka ktien U Blei. We, the shepherd in the church, we speak the word of God to the believers so that the believers will correct themselves according to the Bible. Ngi ki nongsharai ha ka balang ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei sha phi, khnang ba ma phi kum ki bangeit phin pynbeit da lade ïa da ka Baibl. History will feed the knowledge. Ka jingtip jong ka history kan wanrah ïa ka jingtip ha ka Sermon will feed the knowledge. Ka jingshakri kan wanrah ïa ka jingtip. Sermon will feed the knowledge. Ka jinghikai na ka ktien U Blei kan wanrah ïa ka jingtip. Sermon. Ki sermon. Get the right word here. Okay. Sermon, it feeds only the head, but the right word of God feed the hearts. Kine ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Ki khubor. Ki khubor na ka ktien jong U Blei. Ndai na ka ktien U Blei. Ki khubor ba ngi ïalap, ki shu ai ka jingtip ha ka jingmut jong ngi, hynrei ka ktien U Blei ka bsa ïa u briew ba shapoh. Khublei shibun. Here the Bible says, Hangne ka Baibl ka ong, Bible is God's breath. Ka Baibl ka dei ka jingpyrsad mynsiem U Blei. If you want to breathe by God, read the Bible. Lada phi kwah ba yn ïalam ïa phi da U Blei, pule ka Baibl. Read the Bible. Pule ka Baibl. Let God breathe in your heart. Ai ba U Blei un pyrsad ha ka dohnud jong phi. 1 Corinthians chapter 10 verse 11. Iwei Korinth ka lynnong kaba 10 bad ka dkhot kaba 11. Here the Bible says, "These things happened to them as examples and were written down as a warning for us, on whom the fulfillment of the ages has come." Te kine kiei kiei baroh ki la jia ha ki kum ki dak, la thoh te ïa ki ban long ka jingsneng ïa ngi ha kiba la jia ki jingkut jong ki rta. In this chapter, Ha kane ka lynnong, Paul wrote about what was happened in the life of Israelites. U Paul u thoh ïa kaei kaba jia sha ki khun Israel. He mentioned about the water came out from the rock. U batai shaphang kumno ba ka um ka mih na ki mawsiang. And the Israelites tasted the manna in wilderness. Ba kine ki khun Israel ki bam ïa ka manna hapoh ri khlaw. But still, they doubt God, they test God, they didn't believe God. Hynrei wat la katta ruh ki artatien bad ki tynjuh kim shym la ngeit ïa U Blei. And Paul says, Bad u Paul u ong, "I wrote these things which was happened in the past, in the Old Testament." Nga thoh ïa kine namar ki la jia ha kaba rim, ka mut ka Old, ka Testament So that it will be an example for you today. Ba kan long ka jingsneng na ka bynta jong phi mynta. By looking and reading what was happened in the life of Israelites, Da kaba ngi peit bad ngi pule kaei kaba jia ha ki khun Israel, under the leadership of Moses, ha ka jingïalam jong u Moses, how they turn away from God, bun ki la phai dien na U Blei, how they murmuring against God and Moses, ki don kiba khñium ïa u Moses bad ïa U Blei, how they complain God and Moses, kumno ba ki khñium ïa U Blei bad ïa u Moses, and how they died in wilderness, bad kumno ba ki ïap ruh ha kata ka ri without reaching to the promised land. Khlem da poi ha kata ka ri jong ka jingkular. Here it says, now it's happened. Hangne ka ong mynta ka jia. Now all these things happen to them as example to us. Te kine kiei kiei baroh ki la jia ha ki kum ki dak. So better to read the Bible. Ka bha ba ngin pule ka ktien U Blei. It will teach you. Kan hikai ïa phi. It will give you the full information about your life and about the success and failure, and it will be a good lessons to become a victorious Christians. Kan ïalam ïa phi, kan hikai ïa phi, kan long ruh kum kata ka jingsneng na ka bynta jong phi, kumno ba phi lah ban im kum kita ki Khristan kiba jop. You will know from the Bible. Phin tip na ka Bible. Sometimes the preacher used to preach about the Israelite came from Egypt to promised land. Ki don ki nongïalap kiba kren ba ki khun Israel ki wan napoh Egypt, ki leit shapoh ka ri jong ka jingkular. Why they preach about that history, about that things? Balei ki ïalap shaphang kata kaba la dep jia? So that it will be an example for us. Namar ba kan long ka nuksa na ka bynta jong ngi. So in the Bible you will find many things in it. Ha ka Bible ngin shem shibun kiei kiei ha ka. Point number 2. Ka bynta ba ar. The Bible says, "He will be a shield to those who trust in him." Ka Bible ka ong un long. Yeah. From Psalm, Proverb chapter 3, verse 5. Go back to verse 5. Proverb 30, verse 5. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong kum ka stieh ha kita kiba shaniah ha u. Yes, he says, "Every word of God is flawless. He is a shield to those who take refuge in him." Ka ktien baroh ka jong U Blei ka long ba la pynphrang, u long ka stieh ha kita kiba shaniah ha u. Yes, the word of God is God. God is the word of God. Love is God. God is love. Ka ktien jong U Blei ka dei U Blei, U Blei dei ka ktien jong u. Ka jingngeit ka dei U Blei, U Blei dei ka jingngeit. In the beginning was the Word, and the Word became flesh. Ha kaba nyngkong don ka ktien bad uta u la kylla doh. Christ is the Word of God. U Khrist u dei ka ktien U Blei. And the Word of God became flesh. Bad uta u ktien U Blei u la kylla doh. And Christ born into this world. Bad ïa u Khrist la kha sha ka pyrthei. So what I mean to say to you, Kaei kaba nga mut ban ong sha phi, when you believe in God, ha kaba phi ngeit ïa U Blei, when you believe Jesus Christ, haba phi ngeit ïa U Jisu Khrist, when you know the Word of God, haba phi tip ïa ka ktien U Blei, when you act according to the Word of God, haba phi leh katba kum ka ktien U Blei, the Word of God will become a shield in your life. Ka ktien ka jong U Blei kan long ka stieh na ka bynta ka jong A shield for your family. Ka stieh na bynta ka ïing ka sem jong phi. A protector in the times of need. U nongïada ha ka por jong ka jingdonkam. If you travel in the air or in the sea or on the ground, or if you are alone, if you are anywhere in the corner of the world, if you are anywhere in your house or anywhere you are, the Bible will protect you. God will protect you because you believe the Word of God. Lada phi don, lada phi ïaid lyngba jong ka suiñ ha khyndew lane ha ka um, lane phi don ha kano kano ka kyndong jong ka jingim jong phi, lane lada phi don marwei ka jingim jong phi, U Blei u long u nongïada jong phi. Because the Bible says, Namar ba ka Bible ka ong, Jesus himself says, U Jisu da lade u ong, "I am with you Bad forever." Man ka por. The Bible says, Ka Bible ka ong, God is omnipresent God. U Blei u dei U Blei ba He is in everywhere. U don ha ki jaka baroh. At the same time, he filled the whole universe, the whole heaven, and he is always there. Ha kajuh ka por u dap ha kane ka haw haw baroh, ha ka pyrthei baroh, bad u don hangta. Let's say amen. To ngin ong lang amen. That is the word of God. Kata ka dei ka ktien U Blei. Don't fear about your children, don't fear about yourself. Wat sheptieng na ka bynta ki khun jong phi, lane na ka bynta ïa lade. God says, U Blei u ong, the mother will forget for her sibling child. Ka kmie ka lah ban klet ïa ita i khun ba ka dang kha. But I will not forget you. Hynrei nga ngan ym klet ïa phi. Think about the promise of God. Hato pyrkhat ïa ka kular U Blei. How you will encourage yourself? Kumno phin pynshlur ïa lade? According to the Bible. Katkum ka Bible. According to the word of God. Katba kum ka ktien U Blei. Well, the Bible says. Ka Bible ka ong shuh shuh. Okay, verse 6. Dkhot ba hynriew. Verse 6. Okay. Here it says, he is a shield. Hangne ka Bible ka ong u long ka stieh. So let's find out how the word of God protect those who believe in it. To ngin ïa leit ban peit kumno ba ka ktien ka jong U Blei ka ïada ïa kita kiba ngeit ha u. If you believe in the word of God, if you know the word, if you act according to the word. Lada phi ngeit ïa ka ktien U Blei, phi shaniah ha ka ktien ka jong U Blei, phi leh katba kum ka ktien U Blei. The devil will flee away from you. U Soitan un phet noh na phi. You will overcome in temptation. Phin jop noh ïa ka jingpynshoi. You will receive the promise of heaven. Phin ïoh ïa ka jingkular jong ka bneng. Go with me to Matthew chapter 4. Leit ban phai na u Mathaios ka lynnong kaba saw. Verses 4. Ka dkhot ba saw. Matthew 4, verse 4. Mathaios lynnong ba saw, dkhot ba saw. Praise God. Hallelujah. Okay. Bible says, Ka Bible ka ong, when the devil came to tempt Jesus, haba uta u Soitan u la wan ïa ka ban tynjuh ïa u Jisu, after he fast 40 days in the wilderness, hadien ba u la shah jingit kumba 40 sngi, the devil came according to the Bible. Une u Soitan u wan katba kum ka Bible. And he quoted wrong to Jesus because there is the word who can conquer the word of the devil. U la shim ïa kaei kaei kaba bakla da kaba ong, mano ba lah ban jop ïa u Soitan. You see, let's read now Matthew 4:4. Ngin peit mynta Mathaios saw lynnong saw dkhot. Jesus answered to devil, U Jisu u la ïathuh ha u Soitan. It is written, man does not live on bread alone. U ong, la thoh, bym tang da u kpu hi ba un im u briew. It is written. La thoh. Hello, it is written. La thoh. How Jesus says it is written? Kumno u Jisu u ong la thoh? Because he quote from the Bible. Namar u shim na ka Bible. It is written in the word of God. La thoh ha ka ktien U Blei. In the book of Deuteronomy. Ha ka kitab Deuteronomy. That man does not live on bread alone. Ba u briew un ym im tang da u kpu. When the devil asked Jesus to prove that he is the Son of God by translating the stone into bread. Haba u Soitan u wan ïa ka ban pynshoi ïa u Jisu ba un pynkylla ïa kine ki maw sha ki jingbam. But Jesus said, "It is written." Hynrei u Jisu u ong, la thoh. Let's say amen. To ngin ong amen. It means Jesus also conquered the temptation of the devil by quoting, using, speaking according to the Bible, to the word of God. Kata ka mut ba u Jisu u la jop ïa ka jingpynshoi jong u Soitan da kaba u shim ïa kaei ba la thoh ha ka ktien U Blei. If Jesus need the word of God, Lada u Jisu u donkam ïa ka ktien U Blei, what about you and me? Katno khamtam ïa nga bad ïa phi? We still need more than Jesus needs. Ngi donkam kham bun ban ïa kaei kaba u Jisu u donkam. So let not allow or your mind or the Bible to be somewhere in your almirah, somewhere in your home, without reading every day. To wat shah ba ka Baibl jong phi kan don ha ki almari lane ha kino kino ki jaka, hynrei pule ïa ka man ka sngi. There's one man. U don uwei u briew. He used to read the Bible. U ju pule ka ktien U Blei. And somehow he missed his glass. Bad kumno re kumno u la kumba kylla u khlem ïoh shuh ïa ka ïit khmat jong u. And then he did not read any more the Bible for a month. Te kumta u khlem la pule shuh ïa ka Baibl da ki bnai. And after that, Bad hadien kata, he was wondering, "Where is my glass? Where is my glass?" The whole family searching for his glass. Kumta u la sngew phylla shano ka don kita ki ïit khmat jong nga. Bad baroh ka ïing ka sem ki la wad ïa kita ki ïit khmat jong u. But they did not find. Hynrei kim shym la shem. At last, Ha kaba khatduh, one of his granddaughter, Iwei na i khun ksiew jong u, she found that glass in the Bible. I la shem ïa kita ki ïit khmat ha ka Baibl. And she brought and said, "Yeah, I got this." I la wanlam i ong, "Hey, nga la ïoh, nga la ïoh ïa ka." So what happened? Kaei kaba jia? This man, when he read the Bible, Une u briew haba u pule ka Baibl, he kept his glass in the Bible. U ju buh ïa kita ki ïit khmat hapoh jong ka Baibl. And then for a month, he did not touch the Bible. Bad kumta da ki bnai u khlem da ktah ïa ka Baibl. Because if he read the Bible, he will easily find his glass there. Namar lada un jin da la pule ka Baibl, un shem ïa kita ki ïit khmat. So it means, Kata ka mut, for a month, he did not read, touch the Bible, touch or read the Bible. Ka mut da ki bnai um shym la ktah lane pule ka Baibl. That's why he did not find his glass there in the Bible. Kumta um shym la shem ïa kita ki ïit khmat ha ka Baibl. I want to say to you, Nga kwah ban ong sha phi, most of the Christians, they did not touch their Bible even once a week or once a month or once a year. Ki don ki bangeit ki bym ju pule ka Baibl shisien shi sngi lane shisien wat ha ka shi taïew lane wat ha ka shi snem. And because of that reason, Bad dei na kata ka daw, their faith is not really strong. Ka jingngeit jong ki kam long kaba da khlaiñ. So when you go home, Kumta lada phi leit sha ïing, find out your Bible, peit ïa ka Baibl. And maybe you will find out your glass also if you have lost. Lada, bad hangta phin sa ïoh ruh ïa ki ïit khmat jong phi lada phi la jah ïa ki. Your spiritual eyes. Ki khmat ba kynja mynsiem. I'm not speaking only the specs that you wear. Ngam kren tang shaphang ki ïit khmat ba ngi deng. But you will get your spiritual eyes from the Word of God. Ngin ïohi kita ki ïit khmat ba kynja mynsiem, ki khmat ba kynja mynsiem. So there were three things that devil attacked Jesus and Jesus quote the Bible. Don lai tylli kiba une u Soitan u wan ïa ka ban ïaleh ïa u Jisu, ba u Jisu u shim na ka Baibl. One is the stone translating into bread. Kaba nyngkong ka dei ba ïa ki maw la pynkylla sha ki kpu. And verse 7. Ka dkhot ba hynñiew. Matthew 4:7. Mathaios ba saw lynnong, ka dkhot ba hynñiew. Now he came to tempt Jesus. U la wan mynta ïa ka ban pynshoi ïa u Jisu. Okay, please open 6. To ngin ïa peit dkhot ba hynriew. Yeah, Satan says, "If you are the Son of God, Lada me long Khun U Blei, throw yourself down. To pynnoh ïa lade. For it is written." Naba la thoh. You see, devil also quote the Bible. Phi hangne u Soitan ruh u pyndonkam ïa ka Baibl. So you have to understand what type of the Bible that Satan's quote. Phi dei ban sngewthuh kano ka dkhot Baibl ba u Soitan u shim. Satan's quote always to bring down your faith. U Soitan u shim ban pynnoh ïa ka jingngeit jong phi. To doubt about God. Ban pynartatien ïa phi shaphang U Blei. To make you doubt about the forgiveness of God. Ban pynlong ïa phi ba phin artatien shaphang ka jingmap U Blei. Or to license you to commit sin. Lane ban ai ïa phi ba phin leh ïa ka pop. To license you to commit sin. Ban ai lad ïa phi ba phin leh ïa ka pop. There's many scriptures in the Bible, if you want to quote to make people to fall into the trap of the devil, they can do so easily. Ki don shibun ki dkhot ha ka Baibl kaba ki briew ki lah ban ngat ha ka jingtrap jong u Soitan. For example, kum ka nuksa, they take the scripture, ki shim ïa ka jingthoh bakhuid. Because Jesus said, namar ba u Jisu u ong, whatever you eat and swallow, ïa kaei kaba phi bam ba phi nguid, it went to the stomach. Kan leit shapoh ka kpoh. And it's not bad. Kam long kaba sniew. It's not sin. Kam dei ka pop. Because from the stomach it pass away. Namar na ka kpoh ka mih noh shabar. And many Christians, bad shibun ki Khristan, they take this Bible, the portion of the Word of God. Ki shim ïa kane ka bynta jong ka ktien U Blei. They said it's not sin to smoke, to eat, to drink, to eat blood, or to eat anything. Ki ong ba kam long ka pop ban dih sikret, lane ban bam, lane ban bam ïa ka snam, lane kano kano. To eat anything because Jesus said the food, it goes to the stomach. Kam long ka pop namar ba ka Baibl ka ong ka jingbam ka leit sha ka kpoh. You see, devil take the Bible and quote the wrong way that make people to fall down from faith. U Soitan u shim ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka rukom ba bakla ban pynlong ïa ki briew ba kin hap noh na ka jingngeit. And here also he says, it is written, he will command his angels concerning you. Hangne ruh u ong ba la thoh ban hukum ïa ki angel shaphang jong me. Throw down yourself from that temple. Throw down yourself. Pynnoh ïa lade na katu ka dong jong ka temple. If Jesus throw down himself, maybe he will die. Lada u Jisu un pynnoh ïa lade nangtu, lehse u lah ban ïap. Because it's not the right quotation that devil quote to Jesus. Namar kam dei kata ka jingshim kaba dei kaba u ong sha u Jisu. And then, okay, verse 7, same chapter, verse 7. Kajuh ka lynnong, dkhot ba 7. And then Jesus said, it is also written. La thoh pat. It is also written. La thoh pat. Do not put the Lord your God to the test. Men ym tynjuh ïa U Trai ba U Blei jong me. Hallelujah. Hallelujah. Satan come to Jesus to test him. U Soitan u wan sha u Jisu ban tynjuh ïa u. From the word of God. Na ka ktien ka jong U Blei. And Jesus said, Ba u Jisu u ong, it is also written. La thoh pat. Do not put the Lord your God to the test. Men ym tynjuh ïa U Trai ba U Blei jong me. Here the devils went away from Jesus. Hangne u Soitan u la ïehnoh ïa u Jisu. And then he came another time. Bad u la wan pat ha kawei ka por. That was the third time. Kata ka dei ka sien kaba lai. Verse 7. Ka dkhot ba 7. Yes, Matthew 4:7. 10, sorry, 10. Mathaios 4 lynnong, dkhot ba 10. Praise the Lord. Hallelujah. Satan asked Jesus U Soitan u kylli ïa u Jisu to bow down to him, ba un mane ïa u, so that he will give the glory of this world, the riches of this world. Ba un ai ïa ka burom jong ka pyrthei. And then Jesus said to him, Ba u Jisu u ong ïa u, away from me, Satan. Phet na nga, ko Soitan. For it is written. Namar la thoh. You see, when Jesus mentioned it is written means he quote from the Bible, from the word of God. Haba ong la thoh, ka mut u shim na ka Bible kaba dei ka ktien U Blei. It is written, worship the Lord your God and serve him only. Naba la thoh, men mane ïa U Trai uba U Blei jong me, tang ïa u hi men shakri. So after these words, Bad hadien kine ki kyntien, the devil left Jesus. U Soitan u la ïehnoh ïa u Jisu. And the angel came to minister Jesus. Bad ki angel ki la wan ba ki la shakri ïa u Jisu. So the question comes, Ka jingkylli ka wan, how Jesus conquered temptation? Kumno u Jisu u jop ïa ka jingpynshoi? How Jesus overcome devil? Kumno u Jisu u jop ïa u Soitan? The answer is very easy. Ka jubab ka long kaba suk bha. He conquered the temptation by the word of God. U jop ïa kita ki jingpynshoi dei da ka ktien ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Let's say amen. To ngin ïa ong lang amen. Praise God. Ïaroh ïa U Blei. I have seen many people. Nga la i, nga ju i shibun ki They really save. They really save. They really receive salvation and experience salvation in their life. Ki la ïoh mad bad ïa ka jingpynim, bad ki mad ruh ïa kata ka jingpynim ha ka jingim jong ki. They got baptized. La pynbaptis ïa ki. They filled with the Holy Spirit. La pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. They attend churches. Ki ju leit ruh sha ki jingïaseng. They receive healing. Ki ïoh mad ïa ka jingpynkhiah. They receive miracles. Ki ïoh mad ïa ki kambah. That's great. Ka long ba phylla. Praise the Lord for that. Ïaroh ïa U Trai namar kata. But most of them, Hynrei don na pdeng jong ki, they turn away. Ki phai dien noh. Why? Balei? Why they turn away? Balei ki phai dien noh? The answer is coming like this. Ka jubab ka wan kumne. Because their faith is not built in the Word of God. Ka jingngeit jong ki ym shym la tei ha ka ktien U Blei. You see, they are not built on the Word of God. Ym shym la tei ïa ki ha ka ktien U Blei. They sing a song, Ki rwai ki jingrwai. But their faith has no foundation. Hynrei kata ka jingngeit jong ki pat kam don ïa ka nongrim. They come to church. Ki wan sha ki jingïaseng. Faith has no foundation. Kata ka jingngeit kam don ka nongrim. They receive miracles, Ki ïoh mad ïa ki kambah. Healings, Ki jingpynkhiah. And many kind of healings and miracles they have experienced. Kiba bun ki jingpynkhiah bad ki kambah ki ïoh mad. But their faith has no foundation. Hynrei kata ka jingngeit jong ki pat kam don nongrim. They play as a worship team, they sing a song. Ki tem, ki rwai kum ka worship team, ki rwai ki jingrwai. They were in the pulpit ministry. Ki don ha ka jingshakri ha ka pulpit. But their ministry is not building their faith. Hynrei kata ka jingshakri jong ki pat kam tei ka jingngeit jong ki. They sing a good tune, a good song. Ki rwai ki jingrwai kiba dei biang, kiba sngewtynnat. But their faith is not strong. Hynrei ka jingngeit jong ki pat kam long kaba skhem. No foundation of the Word of God. Kam don ka nongrim na ka ktien U Blei. Because they did not read the Bible. Namar ba kim pule ïa ka Baibl. They did not stand on the Word of God. Namar ba kim ïeng katba kum ka ktien U Blei. Even after receive miracles, they easily can turn away from God. Wat hadien ba ki la ïoh ïa ki kambah, ki ïoh mad ïa ki kambah, da kaba suk ki phai dien na U Blei. Because their faith is not strong on the Word of God. Namar ba ka jingngeit jong ki ym shym la pynkhlaiñ ha ka ktien ka jong U Blei. We always tempted to go for power, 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 power. Barabor ngi ju la kwah ban ïoh ïa ka bor, ka bor, ka bor. Program, program, program. Ïa ki program, ki program. Activities, activities, activities. Ïa ki jingleh, ki jingleh, ki jingleh. We love to do and we must do it. Ngi ïeit bad ngi dei ban leh ïa ki. But once you have no foundation of the Word of God, Hynrei shisien ba phim don ïa ka nongrim ha ka ktien U Blei, your miracle will go away. Kita ki kambah ki lah ban leit noh. Your salvation will go away. Kata ka jingpynim ka lah ban leit noh. Your talents will go away. Kita ki sap ba phi don ki lah ban leit noh. From the will of God. Ha ka mon U Blei. Your ability will go away. Kata ka jinglah jong phi ki lah ban leit noh. And one day they will see you in another platform, in another way of life. Lah ban ïohi ïa phi ha kawei pat ka sngi, ha kawei ka rynsan, da kawei pat ka rukom im. Because no foundation of the Word. Namar ym shym la don kata ka nongrim jong ka ktien. Paul wrote in Romans. U Paul u thoh sha ki nong Rom. He said, "Faith cometh by hearing, and hearing the word of God." U Paul u ong ba ka jingngeit ka wan da kaba ïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien U Blei. God spoke to Joshua. U Blei u kren sha u Joshua. If you want to take this Israelite to the promised land, Lada men ïalam ïa kine ki khun Israel sha ka ri jong ka jingkular, you need to do one thing. Me donkam ban leh kawei. That is to read the book of the law. Kata ka long ban pule ïa kata ka kitab jong ka hukum. Do it accordingly. Ban leh dei biang ïa ka. Whispering it day and night. Da kaba phi pasiaw step bad miet. Meditating it day and night. Da kaba phi puson ïa ka mynsngi bad mynmiet. And don't turn left or right from the word of God. Da kaba ym phai sha ka diang bad ka mon na ka ktien U Blei. And be courageous according to the word of God. Bad ban long khlaiñ katba kum ka ktien U Blei. Only if you do this. Tang lada phi leh ïa kine. Only if you do this, God says to Joshua. Tang lada lada phin leh ïa kane, U Blei u ong ïa u Joshua, you can take the Israelite to the promised land. Phi lah ban ïalam ïa ki khun Israel sha kata ka ri jong ka jingkular. And Joshua stood on the word of God. Bad Joshua u la ïeng ha ka ktien U Blei. He killed 31 kings in Canaan land. Land of Canaan. U la pynïap 31 ki syiem hapoh ri Kanaan. And he took all the Israelites into the promised land. Bad u la ïalam ïa ki khun Israel baroh sha kata ka ri jong ka jingkular. Not by might nor by power, Ym dei da ka buit bad da ka bor, but by obeying the word of God. Hynrei tang da kaba kohnguh ïa ka ktien U Blei. My friends, Ko ki paralok jong nga, my brethren, ko ki para jong nga, we need a church who believe the word of God fully. Ngi donkam ïa ka balang kaban ngeit pura ïa ka ktien U Blei. We need as a believer to go to the Bible and read it. Ngi donkam kum ki bangeit ban leit sha ka Baibl bad ban pule ïa ka. And act according to the word of God. Bad ban leh ruh katba kum ka ktien U Blei. Otherwise, Lym kumta, if there is no Bible in your hearts, in your mind, lada ym don ka Baibl ha ka dohnud bad ka jingmut jong phi, in your confession, ha ki jingphla jong phi, everything will be in vain. Kita baroh kin shu long lehnohei. Because the Bible says, Namar ka Baibl ka ong, everything in the world will like a grass, like a flower, it pass away. Baroh kiba don ha ka pyrthei ki long kum u phlang bad kum u syntiew kiban leit noh. Everything in the world will pass away. Baroh kiba ha ka pyrthei kin leit noh. But only the word of God will remain forever. Hynrei dei tang ka ktien ka jong U Blei kaban neh sha ki bymjukut. Only those who believe the word of God will remain forever. Tang kita kiba ngeit ïa ka ktien jong U Blei kiban neh sha ki bymjukut. Let's say amen. To ngin ong lang amen. Say out loud, amen. Ong jam amen. We need to come to the word of God. Ngi donkam ban wan sha ka ktien U Blei. Don't just compare your faith with other churches, with other believers. Wat shu ïanujor ïa ka jingngeit jong phi bad kiwei pat lane bad kiwei ki bangeit. Compare yourself with the word of God. Hynrei ïanujor ïa lade bad ka ktien ka jong U Blei. The word of God is like a mirror. Ka ktien ka jong U Blei ka long kum ka ïit khmih. When you stand before the mirror, Haba phi ïeng ha khmat jong ka ïit khmih, you will know how to dress yourself. Phin tip kumno ïa kaban riam ïa lade. Because the mirror has a reflection to dress you nicely. Namar kata ka ïit kaba don ha khmat jong phi kan pynlong ïa phi ba phin nang ban khreh bha. When you read the Bible, Haba phi pule ka Baibl, it has a reflection of the God's character. Ka pynpaw ïa ka jinglong ka jong U Blei. It has a character of heaven. Ka don ïa kata ka jinglong jong ka bneng. It has a true way of life to walk and to live. Ka don ïa kata ka jingim kaba shisha kumno ban ïaid bad ban im. And the Bible will correct you to become like Christ. Bad kane ka Baibl kan pynbeit ïa phi ban pynlong ïa phi kum U Khrist. And it will transform you Bad kan pynkylla dur ïa phi from power to power, na ka bor sha ka bor, from strength to strength, na ka jingpynshait bor sha ka jingpynshait bor, from glory to glory, na ka burom sha ka burom, till you become like Jesus. Haduh ba ngin da long kum U Jisu. And that is the word of God. Bad kata ka dei ka ktien U Blei. Let's say hallelujah. To ngin ong hallelujah. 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 I must not miss the word of God. Ngam dei ban duh noh ïa ka ktien U Blei. Every day. Man ka sngi. Every morning, every noon, every night. Man ka step, man ka janmiet, man ka miet. Read the Bible. Pule ka Baibl. Believe the word of God. Ngeit ïa ka ktien U Blei. Glory to God. Hallelujah. Ka burom sha U Blei. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Long ba la kyrkhu ïa ka ktien U Blei. Okay, the Bible says, Ka Baibl ka ong, in Psalm 119, ha ka Salm kaba 119, verse 103. 103 ka dkhot. Here David says this word. Hangne u David u ong ïa kine ki ktien. Well, I encourage you to go and read Psalm 119, the whole verses. Nga pynshlur ïa phi leit sha ïing ban pule ka Salm kaba 119 baroh ki dkhot. It is the longest chapter in the book of Psalm. Ka dei ka lynnong kaba jrong tam ha ka kitab Salm. But in it, Hynrei ha ka, David explained about the the word of God. U David u batai shaphang ka ktien U Blei. About the word of God. Shaphang ka ktien U Blei. And he said, "How can a young man keep himself clean?" U ong kumno u samla un pynkhuid ïa lade. By obeying the word of God. Da kaba ngeit ïa ka ktien U Blei. He said, "I hidden your word in my heart so that I must not commit sins against you." U ong nga la buh ïa ka ktien jong me ha ka dohnud jong nga ba ngan ym leh pop pyrshah ïa me. Read it, please. It's the longest verses, chapter, but love it, read it. You will get many pure gold of the word of God out of this chapter. Leit ban pule ka ktien ïa kane ka lynnong kaba jrong tam, hynrei da kaba phi pule ïa ka, phin ïoh ïa kata ka ksiar kaba phrang na kane ka lynnong. Many topics from this chapter. Shibun ki topic ha kane ka lynnong. Many teaching from this chapter. Shibun ki jinghikai na kane ka lynnong. Even if you speak the whole year, it will not end. Wat lada yn kren baroh shi snem kan ym kut. Only from this chapter. Tang na kane ka lynnong. Look there, 119 verse 103 says like this. "How sweet are your words to my taste." Katno ki long kiba thiang ki ktien jong me ïa ka shyntur jong nga. Sweeter than honey to my mouth. Kham thiang keiñ ban ïa ka ngap ha ka shyntur jong nga. What kind of expressions that psalmist feel and taste the word of God is more sweeter than honeycomb. Katno ba une u nongrwai Salm u batai ïa kane ka ktien ka jong U Blei ka long kham thiang ban ïa kata ka ngap. Think about that. Pyrkhat shaphang kata. Most of the Christian nowadays, Bun ki Khristan ha kine ki sngi, when they read the Bible, haba ki pule ka Bible, they said, "We don't understand." Kim da sngewthuh. They don't love to read the Bible. Kim ïeit ban pule ka Bible. They read blah, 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 blah. Ki shu pule kumto malu mala. One, two verses. Iwei ar tylli ki dkhot. They kept it there. They stop. Ki sangeh noh hangta. And that's why they don't have the taste of the word of God. Dei na kata ka daw kim ïoh ïa kata ka jingmad jong ka ktien U Blei. And they did not read the Bible even once a month. Bad kim pule wat shisien shi bnai. What a terrible life without the Bible. Katno ka jingim kaba jynjar kan long khlem ka Bible. Psalmist says, U nongrwai Salm u ong, "Your word sweeter to my taste more than honeycomb." U ong ba kata ka ktien jong me ka long kham thiang ha ka shyntur jong nga, kham thiang ban ïa ka ngap. More than the honeycomb. Rew. Kham tam ban ïa kata ka rew jong ka ngap, rew ngap. Hallelujah. Hallelujah. Everyone looks to the honeycomb. They love to eat because they know how sweet it is. Baroh ki ju peit ïa kata ka rew ngap, ki kwah ban bam ïa ka namar ki tip katno ka long kaba thiang. They want to taste it. Ki kwah ban mad ïa ka. But David says, Hynrei u David u ong, "When I look to your word, haba nga peit sha ka ktien, it's more sweeter than the honeycomb. Ka long kham thiang ban ïa kata ka rew ngap. I want to read it. Nga kwah ban pule ïa ka. I want to testify about it. Nga kwah ïa ka ban phla shaphang jong ka. I want to talk people about it. Nga kwah ban kren sha ki briew shaphang jong ka. I want to live according to your word." Nga kwah ban im katba kum ka ktien jong me. Let's say hallelujah. To ngin ong hallelujah. Okay, Psalm 19 verse 7. Ka Salm kaba 19, ka dkhot kaba 7. David, the psalmist says, "The law of the Lord is perfect, reviving the souls." Ka aiñ U Trai ka long kaba janai, kaba pynbha pat ïa ka mynsiem. Let's say hallelujah. To ngin ong hallelujah. The statute of the Lord are trustworthy, making wise the simple. Ka jingphla U Trai ka long kaba skhem, kaba pynstad ïa uba shida. Glory to God, the law of God is perfect, the Bible is perfect. Ki aiñ ki jong U Trai ki long kiba janai, ka Bible ka long kaba janai. You cannot compare with any author of any books. You cannot compare with any books on the earth with the Bible. Phin ym lah ban ujor ïa ka Bible bad kiwei pat ki nongthoh lane kiwei pat ki kot ha ka pyrthei. Every book has its own explained shortcoming. One author, another author, he will revise, he will do edition, he will reprint for the new edition. But the Bible is perfect. Bun ki nongthoh ha ki kot ki ju pynbit pynbiang, ki pynthymmai biang man ka por, ki pynmih ïa ki, hynrei ka Bible pat ka long kaba thiang. Say hallelujah. Ong hallelujah. And the Bible says, Bad ka Bible ka ong, the word of God reviving the souls. Ba ka ktien ka jong U Blei ka pynbha pat ïa ka mynsiem. Oh, when you read the Bible, it revives your souls. Oh, haba phi pule ka Bible, ka pynbha ïa ka mynsiem jong phi. It strengthen your faith. Ka pynshait bor ïa ka jingngeit jong phi. It make you to jump. Ka pynlong ïa phi wat ba phin rit sien. It heal your bone. Ka pynkhiah wat ïa ki shyieng. It heal your body. Ka pynkhiah ïa ka met jong phi. It heal, calm your mind. Ka pynjem jai wat ïa ka jingmut. That's why the Bible says, Dei na kata ka daw ka Bible ong, renew your mind with the word of God. Ban pynthymmai ka jingmut jong phi da ka ktien ka jong U Blei. Memorize the word of God. Lah lyndet ïa ka ktien U Blei. And your mind will be cleansed. Bad ïa ka jingmut jong phi yn pynkhuid. So many people struggling with the mind problems. Bun ki briew ki don ka jingïaleh ha ka jingmut. They could not sleep in the night. Kim lah ban thiah mynmiet. They could not have any healthy mind. Kim lah ban ïoh ïa ka jingmut kaba koit ba khiah. Their plan is disorder, their walk disorder. Ka jingmut jong ki, ki jingleh jong ki, ki long ki bym dei biang. Because mind always connecting with the world and with the spirit. Namar ba kane ka jingmut jong ki ka ïadei bad ka pyrthei ha ka mynsiem. So most of the time, if you yield to the world, your mind will get dirty. Hynrei na kata ka daw ha ki bun ki por ba phi ai ba ka jingmut kan long sha ka pyrthei, ka jingmut jong phi kan long jakhlia. And with the dirty mind, it will inform with the dirty thoughts to the heart. Bad da kata ka jingjakhlia ha ka jingmut jingpyrkhat kan pynlong ïa ka dohnud ruh kaba jakhlia. But if you cleanse your mind with the word of God, Hynrei lada la pynkhuid ïa ka jingmut jong phi da ka ktien U Blei, then you will get a right thoughts, a clean thoughts, positive thinking. Phin ïoh ïa kata ka jingpyrkhat kaba khuid, kaba dei. Then your mind will transfer the good thoughts, the good thinking to your heart. Bad kane ka jingmut jingpyrkhat kan wanrah ïa ka jingpyrkhat kiba dei ha ka dohnud. And then your heart will be strengthened with faith. Bad kumta ïa ka dohnud jong phi la pynskhem da ka jingngeit. But if you yield your mind with the things of this world, it will pollute your life. Hynrei lada phi ai ba kane ka jingmut jong phi sha kiei kiei ki jong pyrthei kan pynjakhlia ïa ka jingim jong phi. That's why the Bible says, renew your mind with the word of God. Dei na kata ka daw ka Bible ka ong, pynthymmai ka jingmut jong phi da ka ktien U Blei. Romans chapter 12, verse 1 and 2. Shithi sha ki nong Rom kaba 12 lynnong, dkhot ba nyngkong bad ba ar. Okay, then let's go back to the Psalm 19, verse 8. Ngin ïa phai biang sha ka Salm 19, ka dkhot ba phra. Okay, just wait there. It says, the statute of the Lord are trustworthy. Ka jingphla U Trai ka long kaba skhem. And making wise the simple. Kaba pynstad ïa uba shida. You see, making wise to the simple. Ka pynstad ïa uba shida. There are many people who speak the word of God have not passed any graduation from the Bible seminary. Ki don bun kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei khlem da pass ïa kine ki jingleit pule seminary. But when they know the Bible, Hynrei haba ki tip ïa ka Bible, they are illiterate. Kim dei kiba nang kiba stad. Okay? They are not educated. Kim dei kiba nang ba stad. But when they read the Bible, Hynrei haba ki pule pat ïa ka ktien U Blei, they believe the word of God. Ki ngeit ïa ka ktien U Blei. They take the idea of the word. Ki shim ïa ka jingmut jong ka ktien. And they speak the word of God. Bad ki kren ïa ka ktien U Blei. And while speaking the word of God, Bad da kaba kren ïa ka ktien U Blei, they make them wise. Ka pynlong ïa ki kiba stad. People will surprise. Ki briew kin lyngngoh. A woman, a man who have not gone for any training, but the word of God is so perfect out of their teaching. That can be happen when they read the Bible. U briew bad ka briew ki bym shym la leit sha ki jingpule ka Bible, hynrei haba ki kren ïa ka ktien ka jong U Blei kin lyngngoh. Bible makes the simple wise. Ka Baibl ka pynlong ïa kine ki briew kiba shida ba kin long kiba stad. Let's say a hallelujah. To ngin ong hallelujah. Let's say hallelujah. To ngin ong hallelujah. Glory to God. Okay, next verse. Kawei pat ka dkhot. The precept of the Lord are right, giving joy to the hearts. Ki hukum U Trai ki long kiba dei, kiba pynkmen ïa ka dohnud. You see, if you want your heart to be rejoiced, read the Bible. Lada phi kwah ba ka dohnud jong phi kan kmen, pule ka Baibl. Don't go to any, well, concert, any place where you can enjoy physically. Wat leit sha ki concert lane kino kino ki jingleh kmen ba phi lah ban leit ban pynkmen ïa lade hangto. Don't drink to get joy. Wat dih ba phin ïoh ïa ka jingkmen. No. Em. The Bible says, Ka Baibl ka ong, the word of God will give joy to your hearts. Ka ktien ka jong U Blei kan pynkmen ïa ka dohnud. I appeal to those who have been trying to experience the joy of God by going to the wrong place. Nga kyrpad ïa kito kiba kwah ïa ka jingkmen ka jong U Trai da kaba leit sha ki jaka kiba bakla. Please come back to the word of God. Wan phai pat sha ka ktien U Blei. Love the word of God. Ïeit ïa ka ktien U Blei. Read the Bible. Pule ïa ka Baibl. Only the Bible can give you the joy in your heart. Dei tang ka Baibl kaban wanrah ïa ka jingkmen ha ka dohnud jong phi. Not the wine store. Ym dei ki wine store. Not any kind of worldly concert. Ym dei kita ki concert ba kynja pyrthei. Or any entertainment of this world. Lane kino kino ki jingpynsngewbha jong ka pyrthei. Come to the Bible. Wan sha ka Baibl. Come to the word of God. Wan sha ka ktien U Blei. I thank God. Nga ainguh ïa U Blei. I have been having a privilege to stay in a five-star hotel and in the big, big hotel in India and abroad. Nga ainguh ïa U Blei ba nga ïoh ka lad ban sah ha ki five-star hotel kiba heh ba heh ha India bad shabar. But it was a remarkable to me. Ka long shisha kaba phylla na ka bynta jong nga. Because in some place, good hotel, not all, in some hotels where I have been, ha ki don katto katne ki jaka, ki hotel kiba bha kiba nga leit, they kept the Bible in the room. Ki don wat ïa ka Baibl ha ki kamra. They kept the Bible in the room. Ki don ïa ka Baibl ha ki kamra. As soon as I enter in that kind type of hotel, haba nga rung ha kiba kum kita ki jait hotel, by looking to the Bible on the table, nga peit ïa ka Baibl kaba don halor jong ka miej, I feel secure to stay. Nga sngew long skhem ban sah. Even if I'm alone, wat la nga long marwei, I know this place God is with us. Nga tip ba ha kane ka jaka U Blei u don bad ngi. Because His word is there. Namar ka ktien jong u ka don hangta. Hallelujah. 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 We always looking from the outward beauty. Ngi ju peit ïa ka jingitynnad kaba na shabar. We decorate our house, our home. Ngi pynitynnad ïa ki ïing ki sem jong ngi. But that is only from the outward appearance. Hynrei kita ki long tang kiei kiei kiba na shabar. But decorate your home by reading the Bible every morning, every night, every day. Hynrei pynitynnad ïa ki ïing ki sem jong phi da kaba phi pule ka Baibl man ka step, man ka janmiet bad man ka miet. Hallelujah. Hallelujah. Let's say hallelujah. To ngin ong hallelujah. Say, "I love the word of God." Ong nga ïeit ïa ka ktien U Blei. More than anything in this world. Ban ïa kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei. Hallelujah. Hallelujah. The word of God is like honey in my lips. Ka ktien ka jong U Blei ka long kum kata ka rongap ha ka shyntur jong nga. The word of God is like a water when I'm thirsty. Ka ktien ka jong U Blei ka long kum katu ka um ba nga dih ha ka por ba sliang. The word of God is like a bread in when I'm hungry. Ka ktien ka jong U Blei ka long kum ka jingbam haba nga thngan. The word of God is like a shelter in the time of storm. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingïada ha ka por jong ki eriong. The word of God is the light in the deep darkness. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingshai ha ka jingdum kaba jylliew. The word of God is the way even in the wilderness. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka lynti ha ka ri khlaw. The word of God is the answer for every question in the life of the people. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka jubab na ka bynta ki jingkylli ha ka jingim ki briew. Can I hear hallelujah? Hato nga lah ban ïohsngew hallelujah? Let's shout out louder, hallelujah. To ngin ong jam hallelujah. Say everyone, thank you for the word of God. To ngin ong lang baroh, ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Praise God. I never stop reading the Bible. Ngam ju sangeh ban pule ïa ka ktien U Blei. I never stop. Ngam ju sangeh. I never stop. Ngam ju sangeh. I keep on reading, reading. Nga ju pule bad ïai pule. Now it's more than 40, 44, 45 years. I never stop every day reading the Bible. Mynta la 44 lane 45 snem ngam shym la sangeh ban pule ka Bible. Not even single day to absent reading the Bible. Wat ngam ju pud wat ban pule tang shi sngi ruh. I have to read it. Nga dei ban pule ïa ka. Read it. Nga dei ban pule ïa ka. 44 years non-stop. 44 tylli ki snem khlem da sangeh. It's not a matter of joke when you prepare to be a citizen of heaven. Kam dei ba ngin shu lehkai haba ngin pynlong ïa lade ki nongshong shnong jong ka bneng. You have to train up to be a citizen of heaven. Dei ban shah hikai ban long ki nongshong shnong jong ka bneng. If you want to build your house, Lada phi kwah ban tei ïa ka ïing, it takes a year and year to collect money to plan and to build the house. Kan shim por da ki snem ki snem ban pynlang ïa ka pisa bad ban tei ïa kata ka ïing. If you want to be a citizen in heaven, Lada phi kwah ban long ki nongshong shnong jong ka bneng, read the Bible every day. Pule ïa ka Bible man ka sngi. As long as you live, Katba phi dang im, let not the word of God remove from your mouth. Ai ba ka ktien jong U Blei un ym weng noh na ka shyntur jong phi. I was preaching in Jammu, Udhampur. Nga dang ïalap hapoh Jammu, I stay in one house. Nga kren ha kawei ka ïing. That's pastor's house. Ka ïing jong uta u pastor. He has his old father. U don u kpa ba la tymmen. 92 years at that time. Uba la dap ha kata ka por 92 snem. But when I went to visit his room, Hynrei haba nga leit ban rung ha ka kamra jong u, he was sitting like his shoulder equal with his knee. U shong ba kane ka tyrpeng jong u ka la ïaryngkat bad kane ka khohsiew. But he has a good eyesight. Um da don shuh ka jingïohi kiba bha. And he read the Bible even in that age. Ha kata ka rta ruh u dang pule ka Bible. And that pastor told me, Bad uta u pastor u ïathuh ïa nga. My father never stopped reading the Bible every day. I pa jong nga im ju sangeh ban pule ka ktien jong U Blei man ka sngi. Do you know what happened? Phi tip kaei kaba jia? It challenged me. Ka khop ïa ka jingim jong nga. It challenged me. Ka khop ïa ka jingim jong nga. If you really want to be a good preacher, Lada nga kwah ban long u nongïalap babha, if you really want to serve the Lord, lada nga kwah ban shakri U Blei, if you really want to stay in heaven forever, lada nga kwah shisha ban sah junom ha bneng, you also must read the Bible. Phi ruh phi dei ban pule ka Bible. It is a challenge to me. Ka dei ka jingïakhop na ka bynta jong nga. The word came to me, it preached to me by looking to that old man. Kata ka ktah ba ka dung ïa nga haba nga ïohi ïa uta u briew ba la tymmen uba pule ka Bible. I pray that the Holy Spirit will convict you. Ba nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid un ktah ïa phi. That from today, Ba naduh kane ka sngi, you will not stop reading the Bible. Phin ym sangeh ban pule ka Bible. If you understand or not understand, Lada phim sngewthuh, phin sa sngewthuh. If you understand or not understand, Lada phi sngewthuh lane phim lah ban sngewthuh, keep reading the Bible. Ïai bteng ban pule Bible. Because it is perfect. Namar ka long kaba janai. When you eat honey, Lada phi bam ïa ka ngam, if you do not understand or not, if you understand or not understand what is the function of honey in your body, but you will keep eating honey. Lada phi sngewthuh ne phim sngewthuh ïa ka, lada phi bam ïa ka ngap, kaei ka jingtreikam ha ka met jong phi, hynrei phi ïai bam pat ïa kata ka ngap. Or you eat food every day without understanding what is the protein, what is the vitamin in it, how it function, how it went to the body, You do not understand everything, but you keep eating every day. You keep eating every day. Then you grow every day. Wat ha ka jingbam kaba phi bam, phi bam man ka sngi khlem da sngewthuh. Kane ka jingbam kaba nga bam ka don ne em ïa ka protein, ka don ne em ïa ka vitamin. Hynrei ka jingmut jong ngi ka long ba ngi bam ïa kata ka jingbam ba kan tei ïa ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Let the Bible also be like that. Ai ba ka Baibl ruh kan long ha kata ka rukom. There's one lady. I don iwei i kong. She came to me. I wan sha nga. She said, "Pastor, I ong, Pastor, please pray for me because I'm always read the Bible, but I could not understand." I ong, duwai na bynta jong nga namar nga pule ka Baibl hynrei ngam ju sngewthuh. And she said, "There's a time that I did not read the Bible for a weeks and a months because I did not understand." I ong, ki don ki por da ki taïew bad ki bnai ngam pule Baibl namar ba ngam sngewthuh. I said, Nga ong, "Kong, or with due respect to you, Kong, what a lady." Da kaba burom ïa phi kong. Let me ask one question to you. Ai ngan kylli kawei ka jingkylli sha phi. When you eat breakfast, Haba phi bam ïa ka jingbam step. When you eat lunch, Haba phi bam ïa ka jingbam sngi. When you eat your dinner, Lada phi bam ïa ka jingbam miet. Do you understand all the vitamins and the function of these foods in your body? Hato phi sngewthuh ïa ka jingtreikam jong ki vitamin bad ïa ka jingtreikam jong kata ka jingbam ha ka met jong phi? She said, "I don't know. I ong, em, ngam tip. I'm not educated. Ngam dei ba nang ba stad. I'm not a doctor or any person who study and know all type of foods. Ngam dei doktor lane uta u briew ba pule ïa ki jait jingbam bapher bapher. So I asked her another question. Kawei pat ka jingkylli. So because you don't know what the function, what kind of food, what is the explanation about the food, then you stop eating food? Kumta nga kylli ïa i namar ba phim tip ïa ka jingtreikam jong kita ka jingbam kaba phi bam, hato phin sangeh noh ban bam? She said, "No. I ong, em. I eat every day. Nga bam man ka sngi. I eat four, five times a day." Nga bam saw san sien shi sngi. I said, "Your prayer request now is answered." Nga ong ïa i, mynta ka jingmat jong ka jingduwai ba phi kwah la jubab. I will not pray for you. Ngan ym duwai na ka bynta jong phi. But as you eat the food, even without understanding the vitamin of the food, so also read the Bible. If you understand or not understand, when you read the Bible, it has a power to generate your faith, to build your faith, and to make you a good Christian. Bad nga ong ïa i, kumba phim tip ïa ki jingtreikam jong kata ka jingbam kaba phi bam, pule ruh ïa ka Baibl, ka don ka bor ïa ka ban tei bad ban pynlong ïa phi u Khristan uba khlaiñ. And she smiled at me. Bad kumta i la phuh samrkhie sha nga. She said, "Yes, that is true. I ong, hooid, kata kaba dei. I have sinned by question about the Bible. Nga la leh pop da kaba nga kylli jingkylli shaphang ka Baibl. For my physical body, I eat whatever I want Namar ka met jong nga. Without knowledge or without knowing or not knowing. Nga bam ïa kano kano ka jingbam khlem da tip ïa ka. But the Bible also, Ïa ka Baibl ruh. I must read it." Nga dei ban pule ïa ka. And then from that time onward, Bad naduh kata ka por, she repent. I la kylla bamut. And I ask you also, Bad nga kylli ïa phi ruh, read the Bible. Pule ka Baibl. If you say, "I don't understand," Lada phi ong ngam lah ban sngewthuh, I can answer to you. Nga lah ban jubab ïa phi. If you don't understand any food also, don't eat. Lada phim sngewthuh ruh ïa kano kano ka jingbam te wat bam. You better to study first every food then eat. If you don't understand, stop eating. Ka bha ba phin pule bha shaphang kawei pa kawei ka jingbam kaba phin bam, lada phim sngewthuh nai bam. But if you eat without knowing, Hynrei lada phi bam khlem ka jingtip, read the Bible also. Pule kumjuh ruh ïa ka Baibl. Bible is perfect. Ka Baibl ka long kaba janai. Bible says it gives joy to the heart. Ka Baibl ka ong ba ka pynkmen ïa ka dohnud. The commands of the Lord are radiance. Ki kular ki jong U Blei ki long kiba tyngshaiñ. Giving light to the eyes. Kin pynai kata ka jingshai, ka jingshai. Hallelujah. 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 Blessed be the name of the Lord. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai. Do not add to his word. U David u leh katba kum ka ktien U Blei. Do not add to his word. To wat ïaleh pyrshah ka ktien U Blei. Do not add to his word. Wat nym pynlang ïa ka ktien jong U Blei. Wat pynlang ïa ka ktien U Blei. You see, that is the Bible. Kata ka dei ka Bible. If you add to his word, Lada phin pynlang ïa ka ktien U Blei, God will rebuke you. U Blei un ym sngewbha ïa phi. He will rebuke you. Un dmok ïa phi. And he will found you that you are a liar. Un shem ïa phi ba phi long ba lamler. Therefore, Kumta, speak the word of God as it is. Kren ïa ka ktien jong U Blei kumba ka long. Because while I'm speaking to you, God also sees me, He knows me. What this person who explain more than I want? Why is adding to my word? Why is exaggerate my word? Let my word be my word. Just speak it as a mouthpiece of God. Katba nga dang kren ruh sha ka ktien ka jong U Blei, ngam dei ban pynjlan ne ban batai ïa ka ha ka rukom ka bym dei, hynrei kren ïa ka ktien ka jong U Blei. So when I speak according to the word of God, Bad haba nga kren katba kum ka ktien U Blei, God will find favor at me. U Blei un shem sngewbha ha nga. And people also will be blessed. Ki briew ruh kin long kiba la kyrkhu. Because the Bible is the Bible. Namar ka Bible ka dei hi ka Bible. So let me just brief to you. Mynta ngan shu The topic is the word of God is pure. Ka jingkren jong nga ka long, ka ktien ka jong U Blei ka long kaba khuid. And point number 1, every word of God is pure. Kawei pa kawei ka ktien ka jong U Blei ka long kaba khuid. The word of God is the shield to your life, to your family. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka stieh na ka bynta jong phi. To fight against your enemies. Ban ïaleh ïa ki nongshun. And to receive blessing from God. Bad ban ïoh ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Point number 3, do not add to his word. Ba lai, wat pynlang ïa ka ktien U Blei. You may read Revelation 22, verse 18, 19. It was mentioned there. Ha kitab Jingpynpaw 22 ka lynnong 18 bad 19 ka dkhot la thoh hangto. If you add the word of God, God will add a plague to your life. Lada phin pynlang ka ktien ka jong U Blei, U Blei un pynlang ïa ki jingsniew ha ka jingim jong phi. If you minus the word of God, Bad lada phi shim noh ïa ka ktien U Blei, God will take you away from the life of God, from the tree of life. Ba U Blei un shim noh ïa ka jingim jong phi na uta u dieng jong ka jingim. So if we add the word of God, Lada ngin pynlang ka ktien jong U Blei, or minus, lada ngi shim noh, God will rebuke at us. U Blei un dmok pyrshah ïa ngi. And in front of God we found a liar. Bad ha khmat jong U Blei ngi long kiba lamler. Therefore, speak the word of God as it is. Kumta kren ïa ka ktien jong U Blei kumba ka long. May God bless you. Blei un kyrkhu ïa phi. Wave your hand, say, "Thank you, God, for the word of God." Kaweh ki kti bad ong khublei shibun Trai na ka bynta ka ktien jong. Thank you, God, for the word of God. Khublei shibun Trai na ka bynta ka ktien U Blei. I want as a church to rise up on your feet. Nga kwah ïa ka balang ba kan ïeng ha ki kjat. To make a right decision before God and before the church. Ban pynlong ïa kata ka jingkut jingmut kaba dei ha khmat jong U Blei bad ha khmat jong ka balang. For those who know how to read, Na ka bynta kito kiba tip ban pule, make a commitment to read the Bible every day. Pynlong ïa ka jingkut jingmut ban pule ka Bible man ka sngi. From this moment. Naduh kane ka khyllipmat. For those who do not read, Na ka bynta kito ki bym nang ban pule, ask your son, ask your wife, your husband, someone to read before you. Ong ïa ki khun, i lok jong phi ban pynpule na ka bynta jong phi. Or come to church every Sunday, don't miss it, because in the church is speaking about the word of God. Lane wan sha ka jingïaseng man ka Sunday namar hangne phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Read the Bible. Pule ka Bible. If you desire to read the Bible, God will give you wisdom to read the Bible, to know how to read the Bible. Lada phin kut jingmut ban pule ka Bible, U Blei un ai phi ka jingstad kumno ba phin pule ka Bible. There are many illiterate person who desire to read the Bible. God open their eyes to know the alphabet of the Bible and to read the Bible. Ki don ki briew ki bym nang bym stad, hynrei haba ki kut jingmut ban pule ka Baibl, U Blei u hikai wat ïa kine ki dak thoh ban pule ïa ka Baibl. They cannot read even the newspaper. Kim lah ban pule wat ïa ki kot khubor. But when they read the Bible, they know. Hynrei ki tip pat kumno ban pule ïa ka Baibl. God has the power to open your eyes. U Blei u don ka bor ban plie ki khmat jong phi. Let's pray together. To ngin ïa duwai lang. By committing to God, saying, "Lord, I decided today to read your Bible every day." Da kaba ngi kut jingmut ba Trai naduh mynta ka sngi nga kut jingmut ïa ka ban pule man ka sngi. To read your word every day. Ban pule ka ktien jong me man ka sngi. Let's pray together. I want to hear your prayer now. Nga kwah ïa phi ban ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi mynta. Hallelujah. Let's pray now. Hallelujah. To ngin duwai. Hallelujah, hallelujah, Trai bakordor, hallelujah, Jisu bakordor, hallelujah, Trai Blei jong nga, nga wan ko Pa bakordor, hallelujah, Trai Blei jong nga, hallelujah, ko Pa bakordor, hallelujah, pynlong ko Trai ka jingim jong nga ko Pa bakordor, ba ngan ïeit ban pule ka ktien ka jong me ko Trai Blei jong nga, ha ka long ka por mynstep, ha ka long ka por mynsngi, la ka long ka por mynmiet ko Trai, ha kano kano ka por ba nga ïoh lad ko Trai Blei jong nga. Hallelujah ko Pa bakordor, hallelujah. Ngan pule ko Trai ka ktien jong me ko Trai Blei jong nga. Ban pynlong ïa ka ko Trai Blei jong nga, hallelujah ko Pa. Trai Blei jong nga, hallelujah ko Pa. Trai pynlong ïa nga ko Pa bakordor, hallelujah. Ba ngan ym sangeh ko Trai bakordor, hallelujah. Ban pule ka ktien jong me ko Trai Blei jong nga. Hikai ïa nga ko Trai. Hallelujah, hallelujah, ko Pa, plie ko Trai ki khmat bad ka jingim mynsiem jong nga ko Trai, ba nga lah ban sngewthuh ïa ka ktien jong me ko Trai Blei jong nga, ba nga lah ban pule ïa ka ktien jong me ko Trai bakordor. A Blei jong nga, hallelujah, pyndap ïa nga ko Trai da ka ktien jong me ko Trai Blei, pyndap ïa nga ko Pa bakordor da ka ktien jong me ko Pa bakordor. A Blei jong nga, hallelujah, ko Pa, ba ka ktien ka jong me ko Trai bakordor, hallelujah. Trai kan san ha ka jingim jong nga ko Pa. Ka ktien jong me ka long khlaiñ ko Pa ha ka jingim jong nga ko Pa. Trai Jisu bakordor, hallelujah. Hallelujah, Blei jong nga, hallelujah ko Pa. Trai Jisu nga duwai ko Pa bakordor, hallelujah. Pyndap ïa nga da ka ktien jong me, Blei jong nga, hallelujah. Trai ba ngan im ïa ka Trai ka ktien jong me ko Pa. Trai bakordor, hallelujah ko Pa. Ka long ka jingbam ïa ka mynsiem ka jong nga ko Trai bakordor. Ka long ka jingbam ko Trai bakordor. Kan pynkhuid ko Trai ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Kan pynkhuid ïa ka dohnud jong nga ko Pa bakordor. Kan pynlong ka jingmut jong nga kiba khuid ko Pa. Kan pynlong ka dohnud jong nga kaba khuid ko Pa. Kan tei ka mynsiem jong nga ko Pa bakordor, hallelujah. Trai ban pynlong ka mynsiem jong nga kaba khlaiñ ko Pa. Ban pynlong ka mynsiem jong nga ko Trai Blei. Hallelujah ko Pa kaba khlaiñ ko Trai bakordor. Hallelujah Jisu bakordor, hallelujah. Ha ka ktien ka jong me, A Blei jong nga. Trai Jisu, hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin shong da ka jingngeit bad ngin peit ban pyntreikam. Haleluya. Te kane ka por nga ngeit ba baroh ngi la shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun Apostol namar ka ktien ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh i Miss ba la ri suk Marbaniang ba la pynkylla sha ka Khasi. Kane ka ktien jong U Blei ka la long ka jingpynkynmaw kaba khraw, ka la long ka jinghikai kaba khraw ïa ngi kane ka step. Bad to ngin